Paralok, ngi la lap ïa ki sales mynta ka sngi ha kane kawei ka dukan. Sdang naduh i 50 tyngka, ngi la peit kai mynta ka sngi ïa ngi. Wa jong khunlung. Phong. Thied kein tu 50 ïa phi. Peit kai na ïa la bet. Ha wan ti. Ka dei kaba ong ma i ban thied lane hynrei te. No chance. Shi snem. 10 ïa. La ïa. Shi snem u khaw wan bam la ïa. Ka pyn attract te nga te ka ding. Chu. Wow. I bang hadei. Wow, what a beautiful sunset kaba itynnad shisha. Ban da dei lei sha lum sha wah mynta ka sngi te ma bi. Ba sa. Ïohi. Sunset jingitynnad. Mynta te la kham duna ka traffic namar ba te ka por ba ïoh ma bym long skul. Bad kawei ruh ïa don summer break, i khynnah i khynnah ka da wan sor. Hoi kloi. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang ïa phi baroh kha sha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi la poi ne ba khyndai lad. Ngi shu wan, ngi shu jar ryngkat ba ngi ïa lynti hi te ngi ong ngin rung kai noh ne ba PB ngin peit katto ne ïoh ngi ïoh jingïoh ei namar ba lait man ba waste kai por te ngi ïoh i por khyndiat ba ngin leh video te sha peit. Ngi thied ïa u ne po PB ne ngi ïoh ei ei. Ngim pat nang ong re ngin. Namar ngim don ka plan kaei ba ngin thied. Ngin peit ngi ïoh ïa u mo. Ngin ïa ryngkat ngin peit kaei ba ngin ïoh bad kaei kaba ngin leh. Te paralok ngi la ïa rung ha kane ka Glory's. Ngi ïa peit ngi ïa ïoh ïa u mynta ka sngi mo. Hello everyone, welcome to the Shillong market called Glory's Bazaar. Te paralok ha kane ka ïew mo la don ki shibun ha ki fashion bapher bapher, kum ki juti, ki bag, nangta ki shirt, ki tops, ki jeans, nangta ter ter. Hangne phin ïoh ruh ïa ki master copy jong ki juti. Te ale ngin ïa peit mynta ngin ïa ïoh aïu na bynta jong i ba ïeit jong nga. Ngam ju shim juti lane tang ba ma i ba wan ïa lap. Nga malin bai ban online. Online bai na ka website jong ki ne ki brand brand tang ba ma i hi. Te mynta ka kum nga ban da ba thied juti ba 10,000. Dang lah ba thied lai tylli. Te dei em ïa ban thied 10,000 te lah lai tylli. Use ïa kiwei ki, kito saving thing. Mano ban tip ba phong original ne duplicate. Phim lah ban tip. Shong katkum ka presentation. Ha comment. Kop ne ym kop ïa phi. Paralok ngi la lap ïa ki sales mynta ka sngi ha kane kawei ka dukan. Sdang naduh i 50 tyngka ngi la peit kai mynta ka sngi ïa ngi. Wa jong khunlung. Phong. Thied kein tu 50 ïa phi. Peit kai na ïa la bet. Kato ym dei shuh phi 50. Nai mut der ra. Te 200 ne 50. Te 1000. Te 400. Te ki 500, 100. 200. O, 2000 ne. Te 600, te sweatshirt. Finally, ngan kylli sha ka size ni. Don size basan. Size basan. Kan phi kwah shynrang. Ki sneaker. Nga kylli ym ïoh size ne. Naduh mynne. Haduh lano pat la rung biang tu la leit kylli ïa ka company. Hangno i pha rung? I la ïa kiew de sha jrong. Dang la online ka website me. Ban ïoh na hangne ma. Ro ban ïoh na ma. Katne katne paralok. Dam ïoh sa hangne te nga la lehraiñ. Ba ong fashionista te fashionista sha. Last piece in the long show. Di dong. Size pat de. Size? Oh. First time ni ïoh sngew four ma. Teng teng pat four ïa la long hi ne tu. Shabi. Kan long shano na four sha five. Ma. Kili five kan. This one is four na. You don't have five set. Ïa dei four ba heh pat de. This is four, this one or small? This one. Ba heh. Try. Try. Itynnad mo paralok. Itynnad ine ba thymmai. Ka sngew kham ïa. Bi. Sngew kham ïa. Ïa, dapat dei. Em da kham ïa te. Shim i basan. Pynku hei. Oh, hooid. Kham ïa. Ta. La duh tam ta si. La duh beit. Hadien 10 tylli ki juti. Dei ne em? Hadien 10 tylli ngin ïa peit long ne em kane kawei. Ni. Na on na website na wan da kiwei kano ba sam ni. Kito te ka thied khaw snem ruh la dap. Isi ka lok. Ni katto jingitynnad ruh. Bang ra ka lok. Ni la itynnad katto ruh bi. Ngi bang sa katno haba la itynnad katto katto. Ya? 10 tylli, la katno peit ne ngan ïew nga, peit ngan ïew nga mynta. One, two, three, four, sa shini shiliang jong ngi. Five and six. Seven bad katai bad. Ïa kiba ha shuwa lem tip shuh. Tang ki paralok kiba peit ïa kane ka video kin sa ïohi. And then whenever I took so much time for my shopping, then you will be like, blah, blah, blah. Ma phi? Da nga slem ma nga. Phi mynta 3 kynta, naduh 6 baje phi la wan sha, okay? So please, know your limit next time. 6 baje? Oh, tang kato ba ha Laitumkhrah ba phi bam por. Balei phi leh ïa uta ha Wamkhrah? Te kato ym kheiñ shuh re. No video to be recorded. Then proof. Ka dei kaba ong ma i ban thied na ni hynrei te. No chance. Shi snem. 10 u khaw, ya. La ïoh. Shi snem u khaw ban bam la ïoh. Okay. You have to save when you know. Finally la ïoh. Ïa hap dur bad kine te bi. Nga trai dei shipara bad ki trai i mih bakla ban buh sha Mawlai. Kylli ne. Finally la ïoh paralok. Ka dor ngin sa ïathuh. Kmen. Okay. We have home delivery all over India. Whatever new comes, we update there. I will share your website in my YouTube channel. Thank you so much. Okay. We have home delivery all over India. Okay, thank you. Te paralok mynta ngi la ïoh ïa kane ka juti. Ha ka dor kaba biang hi. 3200 bad quality juti hangne ruh ba nga la wan peit mynta ki long kiba best bad ba tip top bha mo. Te ka jing recommend jingïohi jong ngi wan peit nangne te nga sa wan peit. Hynrei te ngam pat shim na ban. Ba ju shim hi tang ba i la mai nga ïong. Da ktu sho ja da thied kha ho la ïoh. Nga pat aka shi sngi nga pynlip. Na mynta i te i ju ti kjat. Mynta nga la save kan no. 7000. Okay, thank you, brother. Okay. Bye. Te paralok katu ngi la dep ban thied jingthied nangne napoh Glories. Oh, napoh Sherpa Store pat ka Instagram page jong ki ngan sa buh hapoh description, phi lah ban check eh ki ai home delivery ruh baroh. Shabar India ruh mo. Ki u la ong to try te, thank you phi ba phi recommend ka la save ïa nga na ka 10,000, la save 7,000 hynrei. Tu ba dei ni la over. Oi. Namar balei nga thied juti ta ta, ym dei ba nga khlem mo. Tang ba dei la long jingmlien. Jingmlien. Tang nga thied ki juti kiba 5-6,000 namar ba ka la neh 3 snem, 4 snem, ki la neh bha kata snem. Te ngan peit kai kane kaba nga thied mynta, 3,000 shiteng ka neh ne em kumba nga phong juti mo. Kitu ki snem, 4, 3 snem, 4 snem. Ka neh tang 3 snem ko la save. Hooid. Hynrei ban ïa 10,000 nga la ïoh juti 10. Hooid, ni te phong juti na 300, 400 te la ïoh 10,000 kano dorjan shu. Te ngan leh aïu ngan pynstai kata kata. Tang phong kaei kaei la stai dei ngin dei. Shynrang pat ki long kumta, shynrang pat ki kwah beit. Ki kwah brand. They have too much of brand, it's too bad. Tang ba dang shong ha ïing mynshuwa. Ïoh katba mon. Hap shu khrot. Hynrei ba la pynlang da la trei hi mynta. La shu em slang. Shi bnai tulop. Oh, shi bnai tulop kumba la her beit ha. Long shi hap siap ke. Kat dang samla em. Oh. Da la dang. Oh, balei, balei. Da dang samla ma kata um dei ban siap, siap beit. Oh. Ban leh ïa thied. Oh, ban leh ïa shu ja thied juti la ïoh tai flight. Mynta la phra shi power. Ka mut 2 kynta la shu waste ban peit juti. Ba nga mon. Ba nga mon. Ïa nga pat peit juti ma nga na Glories. La dei ni. Ahon ka mynsiem. Biang hon te nga shu try pat ka neh ne em. Bad tu kiba nga kum ba nga thied ba nga don biang. Kine sene mo kine. Ba dei madam kin shah kyndang noh nangne. Nangne? Oh, ai ka municipal. Kitu kan ma ne kitu kan ba shna ne ko jong ka muda ne. Kitu ba ong ki. Ba ngi pan shong noh ngi. Katu shna na bynta kine. Ka thied kan ma ne tu mar pyrshah ka SBI branch. Oh, ti ko ba kylli ba nga ïa phi mynne phim tip ïa. Nga thait ban jubab. Oh. Ni ka pyn attract te ïa nga te ka ding. Chu. Wow. I bang hadei. Bi. Babe. Kwah bam. Te kane ka street food kaba i bang bha, tang ba ngam pat ju mad hangne. Ang ïa ngam jong ngi sneng. Ngi da. Ta ka daw i sa wan. Ha? Ma bang ha. Ngam pat ju mad pat nga hangtu. Nga shu i bang ap. Da ïohi ki street food, da ïohi street food ïa. Nga shu i bang ngam nud pat ban bang. Balei? Dang sung tak tu ke. Shibun. Spah tu ka sina. Shibun. Bi. Ïa noh. Chal. Nga la ïoh ni ka slip ngin ïa leit noh kein. Siew. Sa put ka. Deng ba tu klip ba ngin ïa leit noh. Balei tynat ruh. Nai ak son re, le re khna re. Ta shim pynleh. Briew la jingïoh khun shi shkrum. Hap. Na re ta. Ngam nang re shim. To ken shim itu. Te paralok katu ngi la dep ba ngi thied jingthied napoh PB. Ngi la ïoh hi ïa ka mar kaba ngi kham mut ba ngin aïu ma ba ngin wan thied. Kane ka mar ne. Te ngin ïa try pat kumba i ong ma i try wat ju ak. Puhu shuh kin show noh. Namar ba save noh ïa ka pisa ym dei ban pynlut. Te ngan try noh mynta. Te mynta kein dei ban long. Sa comment pat mo ïa ka video lada phi itynnad kane ka video ka jong ngi. Khamtam ka juti. Bad lada phi kwah discount ruh ngin sa batai. Kham bniah DM ïa ngi lane lada phi ithuh ïa katu ka dukan kumba nga la pyni ïa phi mynne ha ki. Phi lah ban contact ruh. Phi lah ban contact, ngin sa buh hapoh description. Katno bi? 20% discount. 20%. 30%. Mane? Hooid. Almost 20, 30%. So please go and visit this shop and do show this video whenever you go to that shop number, and then accordingly you will get a discount. Te mynta ngi la ïa divide and rule. Te good night, ngin ïa leit noh sha ïing, everyone, and bad sa dang ïai ap. Yes. Ïa ngi ba ngin sa pyllait ki video. Ki don ki video. Ki don ki video ba ngin sa pyllait. Te sngewbha ïai ap bad ïa ai mynsiem shuh, sa dang ïai comment ruh mo. Bad kumba ju phi ju kyrshan ïa ngi barabor. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin nang ïa kyrshan shuh shuh ïa ngi. Hooid. Keep supporting, keep moving. And keep rocking. Ni ri la thngan ba di ong. Too much. Ngin leit noh sha ïing. Te nyngkong ngi la ong ba ngin bam ko. Ini kwah bam tang 12. Nga te da ka jaka Khasi beiñ. Te ngi la ïa clash. Nga te nga ong nga kwah bam ka 12 ba shu thang. Te ma i pat ong em nga kwah bam ja. Te nga ong nga katba phi ong ma phi lada phi ong ngin ïa leit bam te por lem khra ruh. Ka don phi kan man em don man na pdeng jong phi ba ju la bam ja ne ki dukan ne por lem khra ne kitu ba shu die por surok hajan hospital Nazareth. Te ngi la song jan te sien te ka bang palat ini kwah ban leit bam biang mynta. Ban pyni ïa phi baroh, hynrei mynta ka sngi te la miet palat, hynrei ha kawei ka sngi. Ha kawei ka miet. Namar ym don sngi. Nga la ong ïa i, nga kham ong hi re. Em ïa ngin leit noh, te nga ong nga. Katba phi mon lada phi ong ïa ngin leit, ngin leit, lada ong em, ngin ïa leit noh sha ïing. Namar dang nga ong ma nga, nai leit shuh la miet. Ka jingpynat, ka jingshah thnum, kumne harum kan long. Ba nga ïa, te mo. Te tang kata hi paralok mo ngin sa shem biang pat bad. Ni dang nga poi miet pat mano ba mai la shah mai ïing. Kata hi. Ïa phi ruh da poi miet. La shah phone hi mi. Te mo, bye. Good night. Good night.